Aga jing lekai ICC Women T20 World Cup happening ka Bangladesh Persia ika Scotland. Hagan ke jing lekai giteya lekai jongkari Bangladesh kila khor ga nam job hadin bagilala ban pelim ya giteya lekai kari Scotland da country runs. Hagawai pat ke jing lekai happening ka Pakistan Persia ika Sri Lanka. Hagan ke jing lekai giteya lekai jongkari Pakistan kila khor ga nam job hadin bagilala ban pelim ya giteya lekai jongkari Sri Lanka da live away runs. Hagajing lekai Indian Super League happening ka Odisha FC Persia ya Kerala Blaster. Haba pai shagri ka jing lekai baro arteri ki kenhon ki khai damar argol hadu bukot ka jing lekai. Wala baro arteri ki kenhon ki la persyang ban thep ya ka gol pentam Henry ki klemla ban pen urlong. Hagajing lekai Euro Conference League happening ka Chelsea Persia ya Jen. Hagan ka jing lekai ka Chelsea ka la khor ga nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Jens hadu sa Badia gini gisau gol jong Chelsea la yo ban tep haga minit ke bakat ar sau penriu peulai bad haga minit ke nyau peu. Haga jinga ka Europa League hapring ka Fernandes Persia ka Tottenham. Haga ne ka jinga ka Tottenham ka lakhur ga nam job haga jinga ka Shabar na laying hadin bagalala ban pelim ya ka Fernandes da ar la ka wei. Haga jing lekai happening ka Elfsborg Persia ika Roma. Haga ne jing lekai ka Roma kalamar ika Namrem hadin bagala sya pelim salid hakmat ka Elfsborg da shigol lanat. Baria ga ke shigol jong ka Elfsborg layo ban tap haga minit ka ba sau peu sau lengba ka penalti. Haga wei par ka jing lekai happening ka Porto Persia ika Manchester United. Haba pai shagre ka jing lekai ka Manchester United kalayo ban pen khi jar lengkong tang haga minit ka ba nyau Lengbau Rashford. Badhaga minit ka ba ar peu ka Manchester United kalayo Biang ban tep ya gol ka ba ar Lengbau Rasmus. Henry haga minit ka ba ar pnyau upepe ulayo ban tep ya gol ka baningkong naga banta ka Porto. Badhaga minit ka ba lai peu sau ka Porto kalayo ban tep ya gol pen ya khai Lengbau Omorodion. Badai haga kelamit kata haga minit ka ba san peu ka Porto kalayo Biang ban tep ya gol pentam. Badia gane ka gol layo Biang ban tep da Omorodion. Badahaga minit ka ba pra peway Bruno Fernandes uliyo priang ya ka red card haga ne ka ching lekai. Hadin bo uliyo ban priang ya artli ki yellow card. Henry de hashwa ban kut ka jing lekai kata ka minit ka ba khandai peu plus way ka Manchester United kalayo ban tep ya ka gol pen ya khai Lengbau defend ujongka Uhari Maguire. Badia ka bola rapan bu do Eriksen. Badai la bagre ka gol jong Maguire ka Manchester United kalamat Biang ga nam ya khai haga ne ka ching lekai Europa League.